Ka jing kubleit aga kertenga do Jesus Christ na ka benta jong pi baro. Nga snokmen banwan ra e ka ktin jong blei ding jo pi na ka kitab jo Habakkuk kalenong ka baning kong ka dukhat ka baning kong hadu ka basaw. Ka benta bani kren ka long shapang ka Jingleh Jubor. Sngap kloi ye kani ka kubor. Kabala de kren daw nong ye tulupa. De ki hajas nam menshwa. Bat kalajia hakani kapor jongi mentaru. Kajingim kabangi im hakani kapor. Kalong tik kum kaktin jo blay. Kalenong banengkong Habakkuk khot banengkong ko ong kumni. Kata ka jingkit ka baulayo i Habakkuk unong yu tulpa. Atray slem kat nungan pertaba menom sngap. Nga pertajam hame namar ka Jingleh Jubor. Mete menom penim. Kay ka bau Habakkuk uyo i hang ni kalong. Kum ka jingkit ha ka mensim jongu. Kum ka jingkit ha ka donu jongu. But kum ka jingkit ka bakia namar baulayo iya ke jingin tulpa ba kumno ka ri kalong. Kumno ki briu kilong. But kata ka bauyo i kalong. Hadu baula perta banong atray. Slem kat nungan perta. Kabamot uya lap. Uperta. Uya tu iya kaktinu blay. Henry shom la don basngau bat basngap. What habau perkat ye kane i kumba ublay umyos ngau ye kane. Namar ka jingjia. Namar ka jinglong jongkari. Namar ka jinglong jong ka jing senshar. Namar ka jinglong jo briu bat ka jing boman ka bau briu ulale ha ka pertai. Kabalong tik ko magani kasngi kabangi immenta. Uong. Atroy. Menom sngap i kani ka jingjia. Kani kaladay ka jing ud jong kibabun kilong ying long sam. Ka jing ud jong kibabun kibriu. Haba kayo iya ka jing baman. Kay ka jing baman ka bau briu yo i. Yo iya ka Jingleh Jubor. Lakalong ka jing batbor. Ka jing kani Jubor. Ka jing pendon kam da kabor. Lani kata ka jing nyaw siliang kamat. Lani utaw padon na kabor ulale da kabor. Siya ka bau kwa ban penbhaw siya bau kwa ban pensniw ka pensniw. Utaw padon na kabor ban shimi ka rai ula ban rai kat bau man. Hang ni ngiyo i ya ka Jingleh Jubor ya ki kunung ki kena. Ka Jingleh Jubor ya ka kam ka jam. Ka Jingleh Jubor ha ka tung kam tung jam. Ka Jingleh Jubor ba ka jingban bor ya ki kentay ki kena ki kunung. Ka jing os ngau ko ba shirkay. Ki kena school kim shingan shu aga Jingleh school. La shu atak la shu le ben la shu ya le kumno ban penjaburam. Ni os ngau ye ke jing ma jong wat ki kana school ki ba lului ha ka lentiyat. La ya le ban penjaburam ye ki. La kem ye ki la inject ye ki. But om dang kata ki kunlong ki kana ki kentay la batbor la le jubor. La shu ya peniap ben la shu ya ot. Kum bom day shu ka mensim ka bakodor. Haka kam ka jam ka jing tray jing kata ba shanyon la shanyon bat uta u ba kiu nang kiu. U ba yo nang yo ba du nang du ba day hok ban yo ru yo. Namar ka Jingleh Jubor. Haka tung kam tung jam. Haka jing ya ice cream lene ka jing ya ikran. Hakata ka jing rai lani hakata ka jing bishar. Sngap ka Bible ko ong. Nga pertajam hame na mar ka Jingleh Jubor mete men ampenim.
Atrai balai kat ni ke pertai ke jia. Ikum ba om don lat shu kum no ban le. Ban shong hai ying ru kam long ke besuk. Ke jing mi jo ki nong tu ke besyur kai. Ke jing tu leng ba ki cyber. Ke jing tu leng ba ki teknologi. Ke jing tu leng ba ke ying ke sem. Ke jing tu leng ba ki nong tu ki baharu kom. Ke jing thok ni syukur. Ke jingleh bon, ke jingleh boman. Kabala isyur kai. Wow. Kabam don shu kanu ke jingkermen. Ikum bam don shu kalat ban penim. Iwai hakani kan kutin jom play dekat ke balai wang. Balai ba me pen I hanga ya ke jingbaman. Nếu nong tul pau yo I ke ji tu pau, yo I ke jingbaman ke besyur kai ba ke pertai kan mat ba kan jia. Uyo I ba me syukmi ya ke jingkiat. Ya ke ta ke jingleh Jubor ni ta ke jingleh baman. Hagat khot ke balai wang balai ba me pen I ngai ke jingbaman bat ba me syukmi ya ke jingkiat. Balai try me syu Sngap adu kane. Nang tawong biang naba ke jing lute. Bat ke jingleh Jubor ki don na khamat jonga. Don ru ke jing ya nia ba ke jing ya prat kami. Uyo I ke jing lute. Ke jing mi jong ke nong lute. Ke jing mi jong ke jing di boa di drugs. Ke jing mi jong ke thok ke syukur. Ke jing mi jong ke jing ki nong tu ki baharu kam. Hakali para passenger laban tu. Ke jing tu na ki bang. Ke jing tu na ke jing thok na ke jing syukur. Ke jing tu hakiru kom ba per na ke ying ki sam. Ke jingleh Jubor kawan. Boom la shu bandon ke jing shngan. Kabor jong ke an kam la shu ban te lakam. Nyo I ke ni ke dei ke bajia. Nyo I bon ba ki seng bhalang. Lani ki khana school lani ki shnong ki tau. Ki mi isya surok ki ya ki pen pau. Ban protest namar ke jing baman gala jelai. Ke jing ye penyap ben ke jing batbor ke jing lebor. Bat om tang kata. Wat ke jing ye nia ke jing ye prat. Kaba om don ke jing ye sok. Haki pot jong kata ke way ke state ya ke way ke state ke way ke ri. Wat hang ni po ke ri jongi me kalaya Assam. Ke jing ye syok ke jing ye penyap ke jing ye tarai sniu ke jing ye keni Jubor ke jing penjot ye ke jing tei ke jing tung ke jing penjot ye ke ying ke sem bat don ki bahap ban mat wat ye ke jing yap wat ye ke jing syasiat lene ke jing syok syabam. Iyo ngau ye kini ki jia. Hai ki border. Ki jia. Wat hapok kanong ba? Kei kini ka ba penlong. Lada briu. Lada mapi. Mangi. Nginom kala ka ba mat. Nginom yo I ye ke ei. Bala penpau bat bala ye tulpa. Ye ke ketinu blay. Lano pat ngin yo I. Lada ngim kala ka ba mat. Ngim yama kamat utroy. Anam don ka an bala bantek lekam. Anam don ke bor ke balak ban pen yusuk. Ye ke jia nia ke jia prat. Ki ri ki ba per yo I. Ye ke jia le tamai ke jia kan an ke jia siat de ki snem de ki nuclear de ki ta ke jia peniap ki ba ngim la shu ban nyau. Bar kata ke dei ke jia pat ya pra haying asem ke jia pat ya pra ki political parties ki ya pat ya pra om tang kata wat ha kata ke shnong ke tau wat ha ke jia dei kam dei jam ke jia nia ke jia prat ke ba Jubor ke bom don bat kom ta ke jia wat ban peniap le ne ban pendu ban penjot ban pensnil. Wow. Kini kidai ki por ki bau nong tul pawang. Kot bersawang namar kata lepentut ia ke hukum. Kabamut bau tau briu bayos ngau ia ke hukum ru le kum badai ban le. Briu ke sumare tang na ke benta ia ledi. Lalu vipai ia ke nunu ke kam. Om don shu bala ban ap ia ki wei kuat tang ia ledi. Om don shu kata ke jing sumari ia ke hukum. La kalong ke berit ne ke bekrau.
la pentut ye ke hukum ke bamot om syom la le kum badai ban le bat ke jing bishar kami pau la no Sngap ha khot ke besawong ke jing bishar kami pau la da lap yo briu ba la rep la le ben ye kunong khana la ot la penyap ye ki henry kam don ke jing bishar ka bala ban mi pau u ei ba job u ei ba rem ngim tep la don briu ba le Jubor ba tu ba team la yo ban kem la don ka tu kat ni ki evidence ki sakhi satar henry u dang la ban like kam sham mi pau wow kabe ye ki nong sanshar kabe ye ka an kabe ye kita ki badon ha kabor ban ai ye ka rai kam shom la mi pau ko badai don ki ba up de ki post nam ki la shu up kam don setia ke jim bishar hok ki FIR balato de ki hajar tali ki don ha kabor jung ka an henry om shom la lap ye ke jing bishar hok kam shom la mi la lap yo briu ke ebo lele henry wat kataru hagata ke ji sat kam shom la mi pau ko hok briu bala yo bala le kam man kem chipnair pnai la light no ke ji bishar kam shom la mi pau la le ye ka post mortem henry kataru ke ji bishar kam shom la mi pau hang no pin shema ka pertei ye ka hok la dau briu kala ka ba mot la dau briu moa deu try la dau briu ship ting ye how try ka pop kan lap ye u ha ka wei ka ski ka tin jong play ye tu na shisha nong room ala non khat kan riu kong hak akher ka ski on dau play bi shar kot ye ka bari ka jau briu dau Jesus Christ hangta onam don shu ya ka bala ban buri ye ka pop Kesam just palai fukundai gong sya ngan petri no men sim yo try ladangan kiu sejrong setei seki klur udon ladangan don hapo kamra udon hanyamra ke kendau don ngan sim jitap niangan he sebekut ke duriau hang tau don ladangan don na klau don ladangan don na badum ke badum golong ke jingshai sya ngila ban petri na u blai ba no men sim yo try kap jing bishar hok kan sawan habau briu la lendet no ye ka an yo try kabak ta juri yang ke di kepor kolong nak dekat ke besau ke boong namar kata la pentut ye ke hukum bat ke jing bishar kami pau la no na bau bomman uker te werio bohok namar kata ke jing bishar kami pau ha kaba la pen bakla kani kati ke ege kaba ngihapan perkat kia hakini kiski balai kene kejia la pentut ye ko hukum ke di bishar kami paula no nang tala ker ta wer dau ke jing bom hok namar kata dau ke jing bishar ka ba mi pauru ka bala pen bakla kam don shu ke jing bishar hok dan ki briu ki ba ap ke jing bishar hok kimio yap ki kun ki kti yap lock yap yap kita ki badai ban yap andre omdon jing bishar hok but omdon ka jing mi pau ya ka jing bishar bahok ka mi pau pen ban ya ka jing bishar ka bakla ka ba ya ka bali ong ka ba yong ong ka bali ka ba dum ong shai ka ba shai ong dum Utau ba peniap, ong ba penim, utau ba penim, ong peniap. Lapan kala kong pong, iki baro. Para lok ba it nga kwa ban ong, ban yutu ipi, yakani ka ktin jo blay. Kaba, Habakkuk uyo kalalong ka jingkit ka ba kiaya Hato kamday ka jingkit ka ba kiaya piru. Hatu kam dei ke jingkit ke bakiai ke don hut jopi don ding jopi ki ba yam pang nut ba bi mio ke jing bishar hok dan nap ding jopi ki ba don nap ding jong kata ke jing na mar ke jing bishar ke bla pen bakla bat ke jing mi pau ke bakla
Ima ka bakom ka ni gaski na mar ka daga daw to pai show try tangu try ulong nong sumari ki kun sweat ki riu kan thei ki bam don nong yada ulong u try ba bishar hok ulong u try uba don ka bom hok ha u pai show try unio snow balada unio snow adala pin ut sha unio snow but un pen bet ki kelentia jong pi ni tuai nam ta ka ri ni tuai na ka banta ka jing shar ni tuai na ka banta ki briu baro bakin wan shaka jing bishar ka bohak ka jingleh jubor ka jingleh jubor tang da ka jing tuai show try ban kala ba mot ban pai show try ban pen sange ya ka bokum ka ni bleun ker khu tong in one show try da ka donut baro ablay ker khu yek bi snow ni ka ktin jo me ki ba ap ban yo ki bishar bohok bakin yo no try ban kita ko try ki balangat ag jingleh jubor gin kala ka bamot bakin pai show try ker khu ablay ki ba don ka bor ki ikhtiar bat baro bakin pai shame ablay ker khu try bakin jingpen bakla baro kan bet no bat ya ka hok jo me kan sanshara ker tenga daw Jesu amen.